Ki kena ki bapong yaka jersey Argentina, Barcelona, Manchester City, Real Madrid kin sya penyap. Keno kala ukush kari Egypt yaki khlur yalikai football bapaunam tam haka pyrthei. Kuble ya pi ki parlok ki bistanat ban singap yakre ka kubor haka ka channel. Haka jingalang bat kilat pathai kubor. Kabadab daka jiseo kya halor ka FIFA World Cup arca arpundriu. U head coach kari Egypt u Hosam Hassan. Ulai ka jingkren ka bajurba da ka keno ya ka pyrthei. Bat ya ki khlur football ba paunam ka pyrthei. Baki singap jar halor ka jinge baki kena ka Gaza ki mat. Haba jubab ya ka jingkli na unong tho kubor jong ka sairo arfsau. Laka Egypt kala syale shileng da ki referee. Namar ba mau ujukren pajba halor ki kam jingarap pajba. U Hasan shomla jubab tang halor kata. Penban ulanang penskam ya ka jingkershan jongu. Yaka jing jong ki pajba Palestine. Bat ula keno yaka jing skap jar ka ba arsap haka pyrthei. U Hasan u bla kring. Yaki pajba hadin ba ulara yaka lama Palestine haka World Cup. Ula pa ka kubor ka babai syaki khlur football ba paunam tam haka pyrthei. Haka bolong ba ki kena ki ba sya penyap bat sya jenjar ha Gaza. Ki dairu kita ki ba bat kershan yaki kenhun football na Europe. Ki kena ki bapong ya ki jersey jong ka Argentina, Barcelona, Manchester City, Real Madrid kidang sya penyap Henry pidang singap jar laong u Hasan. Ukush kari Egypt uloong bakabor baki jingle kai sport bat ki khlur football ki badon hakeleng ka pyrthei. Kadai ban penun kam ban yada yakini ki kena ban shu singap jar. Hakano kanu ka jaka haka pyrthei. Ladadon umrat u bamensau. Ngiyo i baka pyrthei ka yang ban yada yaka hok jong kimrat. Handrai menta ka long kumba ki pajba kim singau shu. Habayo singau ba daki hajar ngut kibriu. Ki yap haka shisngi namar ki misail laong u Hasan. U Hasan ula kdew yaki slogan baju penun kam da ka FIFA ban penpau. Yaka jingya per hapdeng ki jinghikai hamadan jingelikai. Bat ka jing im shisha jong ki pajba hagasa. Haka ba une ukush kari Egypt ulong. Ki slogan jong ka FIFA ki ong respect but fair play. Ngi kwa ya ka hok haka jingim bat ngi kwa ya ka jingburom ya ubriu. Ngi kwa ya ka jingburom kenang ba kibriu kin im bat ya ka hok kenang ba kiri kin im. Hadin ka jingkren jong u bun na kinong tho kubor ki badon haka jingelang kila ai ka jingyaro daka ba thap kti ya u. Haka ba kut u Hasan uloong baka jingyang jong u kamdai na ka banta ka no ka sain pyrthei. Handrai kami na ka jiseulem bat ka jing isnei yaki parabriu. Lada don kino haka pyrthei. Kibom don ka jiseulem yaki pajba Palestine. Kimlong shu ki briu. Laki long ki Arab ki European. Lane ki American ru. Lapen kut une ukush chongkari Egypt u Hasan. Te parlok hato pisngau kumno. Halor kane ka jingkren jong Hasan. Ubedai u head coach chongkari Egypt hakane ka FIFA World Cup arcar arpondreu. Te parlok tang kine ki kubor. Ngangai be plasing tu ngin second du hakwe pat ka video kublai shibon.